Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa sarma. Ha kasni balang ula iehnoh kam ringkat berkakinhun Menteri Jong. Ban plilinti ya ka sarkar bathamai bayalam da ka BJP hadien ka jingjop patba. Jong ka NDA ha ka election assembly ong ki he sarkar. La pelong ya ka election ha ka khandai trik uyayong balanyo ya ki vote ha ka south trik ujimma. Kabapen scam ya ka jingwan pai biang ka jingya trailang siya ka bor sarkar da ka jing kershan ka baklan. Hadien ka jing pinna patba ki result jong ka Assam election arhajar arpendriu bad ban pensuk ya ka jingya thau sarkar bathamai. U Dr. Himanta Biswa ula IT ya ka shiti iehnoh kam kum Menteri rangba ringkat bar ka Council of Minister syaulat ka jela ubadan buram Usri Lakshman Acharya ne haluk bhawan ongka office jong Menteri rangba. Loong ru ba ulat ula pediang ya ka jing iehnoh kam bat kerpat yu sarma ban beteng kum caretaker CM hadu ba ka sarkar bathamai kan shimti ya ka kam. Dien kani habakran shaginong tho kubor shabar luk bhawan usarma uloong baka jingyalang penbam smai la banlong hadien ka khatwe trik ujimmang ngila khotru ya Menteri rangba du kari Narendra Modi banwan sakhi lang yakane ka jingyalang.